Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka kenhon ilek kai jong ka Nangkiew Irat ka badang syuk rong menta sa ka lumpung ilek kai jong ka Shillong Premier League menta ka ayom jong snam arjar khandai ka lapin syong hingan hadian bakalala ban Pynliem nendang ya ka Shillong Lajong FC da ar lakawe hakni ji khon ka long ha ka arpu artarik unailar arjar khandai ha madan JN Stadium Complex Shillong ka Nangkiew Irat ka layo ban pinki ningkong e ekajar lingba usyanu tariang ha ka minute ka ba arpuwe Kumta tat hadu bakut jong ka jinga khon ha ka kala step ka Nangkiew Irat ka lalam khamat da ka wailan non kat ba ka Shillong Lajong ka klem yo lat satya ban pin phaino ya ka ni ka sigol haba beteng pan ya ka jinga khon ha ka kalamien sa sisien biang ka Nangkiew Irat ka layo on pin khi ekajar ha ka minute ka basan pun riu ka belawan lingba uban chan nong dhar wat la ka Shillong Lajong ka sha thep hadu art li gol handai ka le khon teng e ban yo pin phai ka la bat de ha ka minute ka ba nyo pnyo ba kalayo man tap ya kasigol ling ba ka penalty na unauram mahising orang ilek kai na Manipur hadin gani ji khon kalanang itana chusho ha ka ba kirang ilek kai na baro atli ki kinhon kila ya khon teng e ban yo tap gol henry tat hadu ka bakut jong ka ji khon ka Nangkiew Irat kala Pynliem no ya Shillong Lajong da ar lakawe